U bha. Hooid, ïa uto u briew ba la ïap, u la ïap, u la leit. Ym lei lei. Hynrei ngin wad ïa ka proof kein. Ngin wad ïa ka proof kein. Ka proof kan sa paw. She has already admitted to the offense and all that, and we have played out the reconstruction today, whereby where she was standing, what was her role out there. So everything has been played out today. Namar ba ka Sonam ka dei ka tnga ka jong u Rah, uto u ba la ïap, u kyrteng kumno ym tip re, ïa nga tip bad ba ngam ïathuh hi ruh. Hynrei phim dei ban kynnoh ba kumne kumtai, balei phin shu kynnoh kumto kumne kumne. Nga support ïa ka Sonam, balei nga support ïa ka ba kan phla ïa ka jong ka hok bad ka long rynjing la jong, kumno ka ktah kti ïa u tnga la jong, ïa u lok la jong. Nga support ïa ka Sonam, ngam dei ba nga, lada nga viral ai ba ngan viral. Ngam khuslai. Lada nga shah kem lang bad ka ruh ngan shah kem lang bad ka, ngam khuslai. Namar nga support ïa ka. Namar ym dei tang ban ong ban shu thad ba ka Sonam ka pynïap.